nga ningkong nga datang kena pulih ngam te biish pangkani kamdai ro ka area jonga kamdai ka area of expertise jonga kani ndai nga yo I ngalingo balai ki yut jungi ki du man sem kam jam balai ki long hado kan ni nga pe nga study ya kani ka reservation policy ka balalong outdated ka bala rim hado kata-kata kamdan planning kamdan target kamdan ai dia baru ngila ban agree ha kata ba kani ka reservation policy kalalong outdated hado kata tak daw nga ya ki ndai da kabor jonga ndai da kabor jong ki youth baro ka way bangin pressure ya ka sarkar bakin relook kin revise bakin revamp no ya kani ka reservation policy kata ka jing baklasa ka way ndai jong ki pajba ndai jong ka reservation policy ka mindset jong ki kalong bet garo khasi jaintia what is the meaning of that reservation ka jing mut jong kata ka mut ban reserve ya kitu ki badai hok mano menta badai hok ndai kitu nanong kendong ndai kitu ki ngin reserve kanang ki backward section mano badai backward utu nanong kendong utu pamla pa school ki kami pa baduk wala da dena garo ro kitu ki garo nanong kendong hatu ki yo ne am ya kan ne ka reservation ibu bet kita ka percentage okay percentage is one big factor but it's just a small part of it kam daire whole thing ki namar phinong bet ya ka percentage khasi jaintia hajo what is the meaning of that kumno pad ka khasi jaintia everywhere it's different DC different everything different comes to reservation pat ka jo what is the meaning of that it will open a whole new communalism problem hi